ka khubor ye ka bau try ai ka ne ka met ye ka bangin sam hapdeng jong phi kata ka long naka jing pen pau ar peu ar lanong the khot ka ba khat ar ka jing pen pau ar peu ar the khot ka ba khat ar sngap ngan pule ki kintin ki ong kum ne hakmi ngawan kloy bat ka nong jonga ka don lembat nga ban ai nong hawei po wei baro kat kumbalong ka jingla ka jong o kene kede ka khubor ha kene ka met ka ba kenta ya ka bangin yo snyau bat ya ka bangin puson ya ka bangin perkhat ya kene ka ba menta u Jisu ulang ublay u Jisu bo ulang utry une u Jisu bolong usem jongiro upen pau kini ki kintin bat uya thu kini kintin upen kini kintin ukren kini kintin haune ushakri uba jong o haune ushakri ujong o haune u apostol ujong o hiong upen pau gini ki kintin daga bas nyau yang way po way banget upen pau ni kintin daga bau nyau bau long shisha bau pendap ye kata ke bau pen pau ong kum ni ngap hakmi ngawan kloy u Jisu ong haki bangek u Jisu ong ye way po way u bangek u Jisu pen pau badu kran ye way po way u ta u bangek ye u bau ong bangaw hakmi ba pin kmi bangalong ngawan kloy u Jisu ong haki bangek u Jisu ya tu ye way po way u bangek ye u ong kom ne hakmi bangawan kloy kene ka jing ong ka jong Jisu ye ka ba uwan kloy para bangek beik hau Jisu Christ kene ka jing ong ka jong Jisu ha kita ki bangek kene ka jing ong ka jong Jisu ye kita ki bangek pinget yo Jisu pinget yo blay bu ong kum ne ye fi bu ong kum ne yang nga u ong kum ne yang ni uang hakmi bangawan kloy ngawan kloy ublay uang nganom pen slam bat ngam da slam ublay uang ngawan kloy pinget yo Jisu to tip to ngek ni kentin ba ong u Jisu ngawan kloy ngawan kloy bat kene ka jing ong u Jisu ngawan kloy mot ba omde kata ga jingwan ban syayap iki namar ki pop jonga ga jong pie ubanget yu Jisu barok ngitiap pinget yu Jisu barok fitiap kene ka jing ong ga jong Jisu hakmi ngawan kloy kamot un sawan bat un pendap ya kene ke jingkular ke jong o kene ke jingwan joblay kene ke ta ke jingwan ke ba arsin pada ke jingwan joblay hak ini uang ngawan kloy kene bon pendap ya kata ke jingwan ke ba arsin ya kata ke jingwan bon sawan hak kata ke jingwan ke ba arsin ya ke ba pilatip baka jingwan ningkong ga jomblay ya ka pio i kata ka jingwan ningkong ga jomblay ya ka bo blay uwan syang ni ka pertai ban kit no ek pop jong pi ban kit ka jing rengkang jong pi ban kit ka jing palat jong pi ban kit ka jing na jong pi ban long ki brew ba pin long ki brew pin yo ka jing map pin yo ka jing penem neka jing yap ka jong Jisu halor ka ding pna ya ka bo panok pa ya ka bo ongko pa to
map yaki naba kimtip yaki ai bekilale kane kolok biik kane kadeke jingwan jong troy keban nengkong ye keban wan ban kit iki pop kiringka ke jing palat ke jompi wan segan ke bertai kadeke jingwan keban nengkong ye keban map ke jing palat ye keban map ke jing rengkang ke jompi ye go pi menta pilat dia ye go menta fila yo i ye go menta ro kum jo pelong i pi ban nge yo jisu namar pis ngau thu tang jisu balak ban map iki pop jonga tang jisu balak ban map iki pop jong pi kau pelong i pi ban pediang yo jisu kau pelong i pi ban nge yo jisu Hanrei kini ki kenten kebaong hakmi ngawan kloy Ukraine ye ki bangay Ukraine ye ki bangay ki ba i ki ba ta man sem ki jong o Ukraine ye kita ki ba ta man sem ki jong o Ukraine ye kita bagi dai jong o Ukraine ye ki way po way baro ka jaj benre Ukraine uang hakmi ngawan kloy ujisu ang nganom slam baru ang unom pen slam wan kloy ban pendap ye kata jingwan ke ba arsen uang nga kloy bat nga pen kloy bat ngam da slam ban wan ye kata jingwan ke ba arsen hakmi ke ba ngawan kloy lok ba kiba iit ke jong jisu tongin ya kmi kum kiba nge show jisu tongin kmi show belai jong ikom kiba nge bangin kmi ye kata kapor ke jingwan ke ba arsin ke jong belai bapin kmi lenti ye kata ke jingwan ke ba arsin ke jong belai ye ke ba belai wang nyala janwan ye ke ba belai wang nganom penslam kom kiba nge yo jisu kom ki riu nge ki jong belai tongin kmi ye kata tongin ap kmi ye kata ke jingwan ke ba arsin ke jong belai ia ke bau belai unsa pendap ia bau la kular hangi lok be uong kumne ia ki bange to pin kmi bato pin ap kmi bato pin kmi ba bato pin ap kmi ia kata kaya ia kata ke sni ia kata ke por bawan hakano kano ke por kata ke jingwan ke ba arsin jeng o kenekan saja kolok kenekan saja kenekan salong kene boleh sependap ublen sependap unsawan bat ka jingwan kata ka jingwan jong kedai ka jingwan ke ba arsin lok biye ladau jisuwan hakano kano ke por namar ka por hi ka jingwan ke ba arsin u jisu ngimla bantip lano kan dia pimla bantip lano kan dia kana ka por ka jingwan ka jong jisu kana ka jingwan ke ba arsin ka jong jisu pimla bantip lano kan dia pimla bantip lano kan long hanrei kane ong jisu yang baba pin kmi ba yala ka jong ka jing em kom ki banget pin kmit yala ka jong ka jing em pin pet yala ka jong ka jing em pin yit yala ka jong ka jing em lada ka jia hakano kano ka por lada ka jia hakano kano ka por lada ka jia hakano kano ka sni lada ka jia kano kano ka tiao hakano kano ki benai kano kano ki snam kan jia kan ka jingwan ba arsin ka jong blai pi menta pilas nyau tik kana ne em ban le shao yo tau nong lek korem pi menta kom ke banget pilas nyau tik kana ne em ye ka ban lek lang balu jisu pi menta pilas nyau tik kana ne em yala ka jong ka jing ban poi hakata ka ri jong ka jingkular ka jong ublai kom ki banget to yit yala de kom ki banget pet yala de ublai ang kum ne ba pin kmi ya ka jing jong pie pilakan show ne ya kita ki pniang ba ken jaman sim ke jong pie pilakan show ne ya kita ki pniang ba ken jaman sim jong pie ban kmi ban ap kmi ya kata ka jingwan ba arsin ke jong belai oh lok ba oh ki kun ma sus pa ki ba it ke jong belai
Pilakan show ni ya kita ke peniang ke bakan jaman sim jang pi ban kemi lanti lana ba up kemi lanti try ban kemi lanti ban up kemi lanti ya kata ke por ke jingwan ke ba arsin ke jong Jesu lok be yole singilong ki bange ki ba khlam don peniang oh ke ban jia ye fi để từ đâu Giêsu ông upen ken mau ki banget khmi ba bat ha khmi ba pin khmi ba uong nganom slam ngawan kloi Giêsu ông ngawan kloi lok be ujla dau Giêsu wan mentah la syai hatu ka jing em jing kalong kumno lada pi don peniang bakan jaman sem lada pi klam da pen krek la jong jingem lada pi mentah kalong pi yo tia lengai hagan ka jingkular ka jom belai pi yo tia lengai pim kemi pin up kemi ye kata ka por ka jingwan ba arsin ka jom belai lada pi lom ki bangai ka ba yo tia hagan jingkan oi ka perthai hagan jingkan oi ka spa hagan jingkan oi ka jing snyo ba perthai lada pi yo tia ka pop ka ai ka banjia ya pi kolo cái ban chia ya fi ju perkhat na em ye kane ju puson em ye kane la da Jesu wan no ko por la da fi yo thia la da ngi yo thia ka ai ka ban chia ya fi ye ka pin sha e no kan ba pin wat pniang la khang ka lat jing is nei hang ta pin lek tit ublain ong ye fi ngam sham na i thu ye fi ublain ong khilet no na nga pi wan nang no pi dei nang nang no hang ta te ko lok pin babe pin lanyar pin lempat lada pio i yala ka jong ka jingem haga ka met ka menta pio thia ka pop pio thia haga jing kanoi ka jing snyo ba berthai pio thia haga jing thala ka berthai pio thia haga jing syukur ka berthai pio thia haga spa haga ka met nga on pi kolok what can sting to kalaba mutno nakine baro what can sting but to kalaba mutno nakine baro ken mau ki khun ki ba it ki jong belai u belai wang hakmi ngawan kloi bat ka nong jonga ka don lembat ngaw hakmi ngawan kloi bat ka nong jonga ka don lembat nga u Jesu uneu Jesu belai jongi kata ka jingwan ka ba arsin ka jingo uwan ban pendep ban pan ka jingkeng na pi ban ai jingkeng ya pi lok ba kane ka jingwan ba arsin ka jong belai uwan ban pan jingkeng na pi ban pan ai jingkeng ya pi han rei ko lok bi hagata ka por hagata ka sngi kumno pin juba kumno ngi juba Sngau shar khai ba ka ta sni jong jingwan jong belai uwan ong ringkat bat ka nong jonga ka don lembat nga ban pan ka jingkheng na pi ban ai jingkheng ya pi the pek mental lok biek ki lok baro ondo Jesu un sawan ka jingwan ka ba arsin ondo lapan ka jingkheng na nga ondo lapan ka jingkheng na pi kumno pin jubab kumno pin ong yo blai u blain kali pi unyo ingai pi henry kumno lok biek ngin long haga ta ka sngi kata ka por pi ju perkhat na em ye kata lo yit i la di ngas ngau khnyo ba yala ka jong ka jing ngas ngau khnyo ba yala ka jong ka jing on try un ai ka jing khen on try la khen ngas ngau khnyo ba yala ka jong ka jing lok be u blai wang ngan ai ka nong ye pi ngan ai ka nong ye pi ye ka bakat khom balong ka jing le jong pi ngan ai ka nong ye pi kat kum balong ka jing le jong pi ngi menta ki dai ki banget han rai ka ai bengila le ngi snau tu dala de kai ba pi le ha ka de ka min ngong pi ono Jesu wan ban ai jing kai man pan jing kai nya pi pin yo ka nong kat kum balong ka jing ki jing long ki kam ki jing le jong a jong pi lok be to yet yela
pej ila de. Kanong ayungan yo no try. Namar art likinong. Kaway kanong jang gajing yap. Kaway kanong jang gajing bam jikot. Ladaw Jisu ang. Shim ngene kanong jang pilong gajing yap. O kabay nong jang pop kalong gajing yap. Hato pim singaw syarkhay. Hato pim singaw syarkhay lok be. Ngi baro pi baro pila singaw tuba. Pilas ngaw tuba kabay nang jangka pop kalong ka jingyap pitip haya kata pis ngaw tuba ya kata namaru briwa lepop kan yo kabay nang jangka pop singaw syarkay ublay ong kanong kadon lembat nga dengan ay nong yu way baro kat kumbalong ka jingle joko kenang pinam singaw thai kenang pinam singaw thai irwai winambor jing irwai nakaba saus pa prapo kondai saus pa prapo ar saus pa prapo kondai saus pa prapo ar nginir wailang baro daga basyong hiya kanay kapor haneng don bun kipuli ying ipa tihang talan jing kordi ying ipa kadonun kayo penga hasyadem Jisu kenrat hawa jing imbam renga ying ipa ban kiriu khôi itena ying ipa ujarkan kibat Jisu dan kau ang Tuhan hanya lat ya fidang do jarikan kibamon Jisu dan kau jarikan kibamon Tuhan ku blay ka rijing tongit ying ipa kau riban bujing karmen ying ipa kau rilong sobatia kau risyakli kajing pang syutu syupoi labi ying ipa aji sulam syashilya ying ipa ujar engkan kibamo Jisu dan kau ang Tuhan hanya lat ya fidang do jarikan kibamon Jisu dan kau jarikan kibamon Pinyo kenong namar jar kat kibamon ublay hakane ke sngi hakane ke mit ke bekenta ukhot ya baro kat kibamon jar kat kibamon hakalat dang don ya pi ka kabu dang don ya pi ban long long bi kalat kalenti dang don ngai pi ban palak im yelade hang ni ong Jisu Kanong cenga kadon lembat nga
Bangan ai nong baun ai nong. Ya wei po wei ya kabakat kom kalong kat kom bangilong. Ka jingle jonga ka jingle jong pi. Pi yit yelade. Topek yelade. Ki jingle jong pi kalong kom no. Ka jing em jong pi kalong kom no. Hato nginget yo Jisu. Ka jing em jonga ka ya denem baka gospel. Pi nget yo Jisu. Pi im nem kat kom ka gospel. Pi let nem ya kamon jong belay. Pi pen ngau ba ne em yo belay. Pi ik ne em yo belay. Pi kongo ne em yo belay. Pi kongo ne em ye ka gospel. Pin yo ka nong lok bet ye ka ba kat kum balong ka jingle jong pi lok bet la do jisun wan ban pan ka jing ken nanga ban pan ka jing ken na pi kum no pin jubab kum no pin ai jubab ha kata ka si ka ai ka ban jaya nge ka ai ka ban jaya pi menta pi nge yo jisu han rei la lo pi la kata ka jinge jong pi yo jisu pi la da pim le satya ka ai ka ban jaya pi nge ka ktien ka job life pi nge ka bible han rei ka ai ka ban jaya pi la da pim le ya ka ktien ka job life la da nyim le ya ka ta ka ban nge ka ai ka ban jaya pi ju perkat ne em pi ju puson ne em yakine lokbe ondo Jesu unwan kada ka jingwan ka ba arsen kan saja bat kan saurong bat ublay un sa pendap yakane un sawan lokbe ondalo wan pi ju perkat ne em ka ai ka ban jaya fi pisngau thun em yelade kalat nang don ya fi kalanti dang don yang ngai fi ka jingmap nang don yang kadang don ka jingmap nang don ka jingma jar kat ki bamon uji sudang khot daga jing uji sudang khot daga jing isnai jo jar kat ki bamon lok ba hagane ka mit nga ong ya fi what can sting kum ki banget what can sting yala ka jong ka jing namar kene ka jingwan ka ba arsen ka jong jis uwa ong ngawan kloy bat ka jingwan jeng u kolong ka tabon sa pendap ban yalam mikir reunget shalayeng syagata ka hima ka jengo syagata ka nangba ka jengo syakata ka nangba ka ba shlay ka ba dap de ka burom ka jengo pin yo I ka burom ka jengo belay haga de ka mit nga ong pi kene ka jingwan ka ba arsin ka jong belay ye ka ba wan ban rong no ye kita ki bala ready ye kita ki ba ap khmi yo ye kita ki ba ap khmi ye gata ka jingwan ka jengo kene ka jingwan ka ba arsin jong belay unwan ban Shau no, ban simti no, ialah ki jong halade, ban unyalam ki shala yeng, pila pengkrek ne em, ialah ka jong ka jing em, pila pengkrek ne em, ialah ka jong ka jing em, ban wan hagata kapor kan jia, ban lek lam no baru Jisu, hagata ka jingwan ka jong Jisu. Ko ki long kami, ko ki long kpa, ko ki kun samla pet yelade. Pila ready ni em. Pila pengkret ni em yala ka jong ka jing em. Ba pin lek bat u Jisu. Bat on rong no e pia ta ka sngi. Ba u try jong yun sawan. Lada pi sngiau tu ila de. Pimpat pengkret. Haga na ke mit nga ong pi to pengkret no yala ka jong ka jing em. Namar kini ki sngi ki bang em, kini ki sngi ki ba khado, kini ki por ki bang em, kini ki por ki ba khado, kini ki yang ki bang em, ki yang ki ba khado. Pitip kolok pi kata ka jingwan ba arsin ka jomlai, kala hajan hado kata, ba kata ka jingwan ki ba arsin ka jomlai, kala ka ba hajan hado kata, dai te ka dau nga ong ya pi to pen krek no, yala ka jong ka jingem, ban le ya no, badu Jisu, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
ban leje syam badu jisu long ublay ubatian ubatngen ubabang ubasnyahon. Oh jisu ba ijunga. Oh neu jisu jengi. Long jisu ublay ubatiang bat ublay ubabang. Ulang ublay tang syoi ke jing tengan ke jing kemen ke slay ke dap. Lok be pen kra ela ka jong ka jing Jisu ong hakmi nga wan kloy rengkat kanong wan ra ban ai kanong kat kumbalong ka jing le jong pi hagan ke met nga ong ye pi what can sting sure but what let sting sure la ka jong ka jing to shim ye kan ka khubor hagan ke met bakan long ka jingker khuye fi bakan long ka jingker khuye fi kan long ka jingker khuye ngi don am na preng pian ke met ke mentah don am na preng pian ke met ke bakanta kolong kpa kolong kemi don am na preng pian ke por mentah ke met ke mentah pisngau thu ke khubor baka khot ye fi pisngau thu baka ke khubor ka kran yang pisngau thu baka ke khubor kalong ke banga snau don kam ban pen krek no ga jing em jonga ya ke banga snau don kam ban pen krek no ga jing em jonga namar nga snau thu baka ga jing em jonga ke banga im ha ke sla khandeu pertai om de ke banga im do om de ke banga shong do om de ke banga sa do ya ke banga snau thu hi baka jing em jonga kan sakut hagan ke sla khandeu pertai bat ngan se no hi bagan yo diang sawai pat kata ke GM ke bam jekot hagan ke sngi ke bakanta ke mit ke bakanta nga ong pi ko lok be pis nyau thu ne milde bagan ke khubor ke kren yo pi pis nyau thu ne milde bagan ke tiga khubor ke jombelai ke kren ke GM jinge pis nyau thu ne milde ke pis nyau don kam ban pen kre no ye ke GM jong pi pis nyau thu ne milde hagan ke mit ke menta bagan GM jong pi ba pin pen bek no hagan ke mit ke bakanta don am na preng pi pis nyau thu iya de hagan ke mit ke menta la don preng pi kom ke kimat nga kuak ban dua menta jong fi ya ke bangi kuak ban dua menta jong pi ke long kpa ya ke bangi kuak ban dua menta jong pi ke long kami la don kom kine la pis nyau thu oi ke khubor ya ke banga don kam bangan pen krek no ga jing em jong pis nyau thu nem kum ne la pis nyau thu kum ne nga kuak ban kristian pe ke jing duai don am na preng pina ke por menta kum ne rak ting picha drong la pi don ke jing si la pi don ke jing thu kum ne rak ting picha drong wal erwain rak kham si drong ini ingin duai menta jong pi ngene kristian pina ke jing duai wat pen ke dok not jong pi wat pen ika tok not jong pi ong hoi nga don kam ke jing kershan ke jing duai yang nga don kam hoi nya duai menta jong pi long kpa pi sngau tho ia de ya bagi pi don kam bagi kershan pi ke jing duai don em sichu na preng pi ke por menta ra si jrong ikti jong pi wal rain don em na preng pi ra hoi nya duai menta jong pi long kmi ra si shura dan preng pi wal rain wat sngau le rain la de pi sngau tu ye de ong hoi baga ke khubor ke kren yanga ye ke banga don kam ban pen krek no ke jing em janga ngan kersian pi ke jing duai ngan kersian pi ke jing duai ra kti pi jedrong wal rain ra kham jedrong si shura dan preng pi don tang arngut laingut na preng pi ke ba don kam ke jing kersian ke jing duai henry lok bi nga ong ye pi la pi sngau tu ye de bangam don kam ga jing duai ki wei henry ken mau kolong ke ba ap jing ma ye fi ulot balai ulat na ka sadam ulot balai ulat pitip nam don ubreu jong ublai ubaya sajur na ka banta jong o don ubreu jong ublai ye ba dem ko siu na banta jong o don ubreu jong ublai ubayam na ka banta ga jong o henry de ga daw ye ba ulat na ka sadam henry pi na ka por don tang lai ngut na preng nyong pi don kam bagin kersyani pi ga jing duai re bue don preng pi snyau le rain henry kolok be Jisu yap halor ka ding pna u Jisu IT la de halor ka ding pna u Jisu u kiu halor ding pna naga banta ga jong pi sngau le rain satya ban shach tom naga banta jong pi hare bitang ka wai ka long ba ong try nga don kam shisha bangan pen krek ga jing em changa tang ban ong ikine pi sngau le rain nga ka wai nga ong pi kalaba mut no kloi lem da pin kalaba mut ka jing ma ka
up ye ka jing em ka jong pi ka jing ma ka up ye ka jing em jong pi lem de pin kalabamot de kloy ka jing ma ka up ye ka jing em jong pi de ti ka ko lok be ai ti la de show try ang try ngan kam ka jing kalabamot try ngan kam ka jing kalabamot nga ai ti shame don em na pring pinaka por mata ang try nga kalabamot hagne ke smit ke benta ngan kalabamot na map na ki pop jonga saj no yang pengkot no nga don kam ga jing kalabamot don em na pring pikir long kpa hagne ke met ke benta pikot jingmot ban kalabamot no rak ting pi wat le roin rak kham chirong ini duai menta jong pi ang hagne ke met nga kloy ban kalabamot no ngine kersyani pita jing duai ye ga bangin duai ne menta jong pi wat long ki breu ko pen bangin long tang ki boyo snyao lok be pim de ban long ta ki breu tang ban yo snyao ha bang yo snyao ko lok ha bangin snyao de ka khupor jong trai ngin pendam ye la de don am na pren pine ke met ke menta ong trai nga don kam ga jing kalabamot ngan kalabamot ne ke met ke menta don am na peng pikir long kpa rak sim pi jro wala roin ngine duai menta jong fi ngine duai menta jong fi ane ka por pim tre ban kalabamot don am na peng pikir long kami ro kumjo ra wala roin ho ngi duai menta jong fi long kami ho ngi duai menta jong fi ke long kami ngine duai na menta ga jong fi shim ke met ke bakenta ang jisu ngas nyau thu ila de ngadon kam ga jing kalabamot ang Jisu ngas ngau thu ila de ngadon kam ga jing kalabamot na ki pop jonga namar ngatip atrai men sawan bat ka jingwan ba arsin jong me katrai me wan ablai kan rat ban pan ka jing kain nanga kata ka jingwan ka ba arsin ka jong me ka dei ka long ka jing rong no ko pa trai ka mit ka bangios nyau nganang artatin ban ngadang du jing kermen namar nga sa kapop ang try map no ki pop jonga ang try nga kalabamot no map no ki pop jonga site no yanga pengkot no yanga try ya rap yanga haga ke met yo kom ke ka do not haga jing em jong pi ye ka bang yo ban duai na ka ban ta ka jong pi ye ka bang yo ban duai man ta jong pi dia haga ke por ke bakanta in duai man ta jong pi ke long ke me don na preng pikir long kemik bas ngau si parabor ka jing em jong fia pi don na ka jing ngau si parabor ha ka jing em jong fia bat kata ka jing ngau si jong fia kolong kemi namar pi mat pi kendu e ka jing ngene duai menta jong fia wale ran long ka balak la da pi pediang begini duai menta jong fia bat ha ka ne ka por ngin kersyani pi ka jing duai ngen kersyana pi ka jing duai ne ka por wale rain but what sngaw le rain la da long ka bala wan shikmat nge duai menta jong pi ngene duai ne menta ka jong pi de lok be it nga ong pi tang ne ka wei la da pi don ne ka por pi sngaw thu ne ka khubor bat to kot jingmot no ban shekreo jiso pi nang ban kot jingmot no bat to kot jingmot no ban shekreo jiso tane ka por shua bangine duai lang ye ka bangin duai ne ka menta jong pi ki long kmi ki bara kti shikam bara kti shajurang i duai menta jong pi ki long pa rokom jo hagane ka por ka bakenta la long ka bala wan shikmat nge yo ban bukti ban duai menta jong pi la da don preng pi pang ba shitom kano ka jing pang ba pidon kano ka jing shitom ma pidon rokom jo wan yeng shikmat wan yeng da ka bangek om don ka bamla hau jisu barok kalong ka bala hau jisu uneu jisu blai ba don bor ula ban pengkia aga jing pang jong pi wat let rain wat sngaw let rain lada pi kloi wan shikmat ye duai menta jong pi kadang ap e pi to ruai we number jing ruai kharos lai peu a irwai de number jing ruai kharos lai peu a kenang pinam sngaw thai tun yeng lang barok ngir ruai number jing ruai kadang ap ye fiam ngau lai kut jing mu ban bot yo jisu ngau lai kut jing ban bot yo jisu ngau lai kut jing ong ne ke min ke bakenta
Ong Jisu ngalarai ke jing em jonga. Ngalakot jing mod Jisu hagre ke met. Ya ke ban botang yame. Ya ke ban syakri tang yame kotra. Iway. Ong try. Lada ki way kem trero. Hanrei. Ngangarai. Ngamar way rutrai. Ya ke bangan bot yame. Ya ke bangan bot yame. Kat syabame yalam. Kat syabame yalam. Ngala kloy. Ban bot yame try. Ngasheme karai. Hari ke mit. Ngan syakri yame. Ngan lei ke monjome. Ngan pensnyo bhayame. Ngan kongo yame. Ngan i yame. Ngan pengkreno. Ya ke jingem jonga. Ya ke bangan kmi ablay. Ya ke tak jingwan. Keba arsin jome. Ngatrang. Ngasliang. Banya sembat me. Ong tra. Ngatrang. Bat ngasliang ablay. Banya sembat me. Ong try ngatrang. Try ngasliang. Banya sembat me. 1 kilong kemiwan. 1 syakmat larapi. Kloy. Nia bangin dua ini mentaga jongpi. 1 kilong kemi. 1 kilong kepa. Mari kloy. Hohoi 1 long kemi 1 ublay tip. Ia ke jingdon kam jongpi. 1 jing kam syakmat. 1 jing kam syakmat 1 long kemi 1 jing kam syakmat ia dua mentaga jongpi. 1 kloy. Kadang cisuan apreng jongpi 1. Yang kena jeng. Ini dua mentaga jongpi. 1 kloy 1. Ki wail ki ong try ke kemit ke bekenta la de ki way kim trero ngata ngamar way ngan bod yeme ngan pen ika dak try ye ka bengawan ban ai kil de shame kopa ngapen ika dak koblay la de ki way kim trero ngamar way ablay kenrat bi jonga jisu ngajid mene kemit ke bekenta hallelujah 1 cucu nak playing fikir long kami 1 lerai 1 kikon samla 1 lerai 1 kilong kepa 1 kilong kami 1 penek 1 snyau lerai hagari kami shimika rai ka jingkot jingmot ban pot yo jisu 1 nganom abslam bat nganom abslam ngine dua ino 1 kloy lada pis nyau don kam ye ka bangin kershan in pinaga jing duai ye ka pis nyau don kam ye ka bangin duai ni ka bantaga jongpi 1 kloy what nyau le rain what le rain lopet pen kloy nin duai no pen kloy ka khot in pinaga jing e lada pis nyau don kam ye ka bangin kershan ka jing duai menta jongpi 1 shikma wala right. Oh, Jesus. Oh, blaze. Righteous. Oh, blaze. Oh, Jesus. Tongin ya dua lang. Kau try ngawan syame ablay jangan kau pabe. Try nya dua mentai ni kong rekum je kau try. Lang bani kong bawan IT syekmat kau pa. Ya rap ablay ga jingem jengke kau try. Meni snelam kau pa ga jingem jengke kau try jisu be jangan. Try men sngau san ailam meki kau blay jangan. Men ya rap lam meki kau pa berkara. Metip ablay ga jingke de bakia jengke. Metip ablay kau try ga jingpang ga jing stom jengke. Metip ga jing sngau si jengke. Metip ga jing dan kam jengke kau try. Ablay ga dua taga jongki ko pa to ya rap ini ke long kami ko try to ya rap blake ke long kami ko pa be jonga oh Jesus be jonga try nya dua mentani kong hapdeng ke jingpang hapdeng ke jing shitom try men pen kia no try ke jingpang bat ke jing shitom jing baro try tam ablay lang bade ke bor ke snam ka jamel Jesus blay jonga try rap ini kong ko blay be try snela ini kong ko try pen kia ablay ko Jesus Pengkia try, pengkia ablay be jangan. Oh blay jangan hallelujah Jesus be. Try ni dua minta ni kongko pa. Oh blay be jangan. Try rap Jesus be. Try ni dua ke blay.
Oh try nge dua mtani kong ko Jesus be. Pediang ke ben kia jong belai kong. Hallelujah rak ti jong. Try ya rabeka. Try snela ma belai jonga. Try nge dua ya belai. Ke jingpang, ke jing sitom je. Ha ke kerteng, ke jong Jesus ngeda. Pe auf, pe auf. Oh Jesus be. Try Jesus. Pengkia ni kong ko try. Pengkia ko try. Ablay jangan pengkia jingpang jongka. Pengkia jing sitom jing ko try. Pengkia jingpang jing ko try. Oh come. Ublay tip ke jingpang jong pi. Haga ke mid ke bekenta. Ngila dua ko try Jesus. Blay weng no ke jingpang suk jongka. Ke jingpang suk po. Haga kerteng jong Jesus. Ken medo ada kot met jongi hallelujah. Try Jesus pen kia ye. Belai yarap lemi ko try be jonga. Ablay yarap try ni kong rekum jo. Yarap belai ni kong ko try. Ablay yarap try Jesus ye. Ablay yarap lemi ko try. Oh kong belai tip ko try. Belai jonga ko Jesus be. Try me tip ni kong ko pa be koror ko belai jonga. Kadang ka jing terang ye me ko try. Kadang belai ka jing sliang ye me ko pa be jonga. Kadang ka jing terang ban ka jing sliang ye me ko try. Ya rap ika ka to pa be jonga. Isnelam ko try ka jing jonga. Ko pa ka terang ban sekri ye me. Ka terang ban sekri ye me. Oh ka terang ban bod ye me. Ka terang ko try Jesus be. Ban sekri ka inga sam jong me. One common same ko. Kadang come. One common same ko. He don't come me. Ya rap ini kom ko try be jonga. Pendap ka jing terang jong ye. Pendap ka jing sliang jong ko try. Play jonga. Pendap play ka jing terang ka jing sliang jong ko try. Bagan long beri nang man bot me ko try. Ya ka badang man shekri me ko play jonga. Ya rap play be ko try. Isnelam belai ker kue ke kotra. Ya rap ini kong na do mentah kotra. Kan bot ye me Jesus be. Ya ke bagan shekri ye me kotra. Ya rap ke kotra kan iye ye me kotra. Ya rap bagan long te beriu ko pa be. Ya ke nama pen kre belai la ka jong ka jiam. Try Jesus be nama ye shembat me ko pa. Kemen wana ka ko pa ko tra. Bagan long bela ready kotra. Ya ke banya shembat me ko pa be jonga. Kotra ya rap ini kong ko belai jonga. Penda Ika beli lang bagat ke bor ke jaman sim ko jme. Pendap try lang bagat ke bor ke jaman sim ko me ko tra. Ya rap beli ke GM ni ko tra. Isnelam ko try ke GM ni ko pa ba kara. One common sim ko. Mention shari ko tra. Men yala ma beli ke GM juga. Try penem ni pailang ko tra. Penem ni ke breu ko tra. Penem ni ke ko try be juga. Keren ni ke nang ban kala mo ko tra. Ika beli man pai sheme ablay juga. Try sheme ni ke por ke bakanta. Ya ke bangi IT hame ko try. Bat kan rat jisu ngi buti hame ablay. Ngi dua bat ngi pan ni baro kerteng mo jisu. Hala kertaro de. Amen. Amen.